kitkam jong ka shnong Mawshbuit bad Jyntah ha ka 2 tarik u Ïaïong 2026, ha ryngkat u MLA ka Mawryngkneng Constituency u Bah Heavingstone Kharpran, ki la leit ban ïakynduh ïa u Brigadier Rajesh Verma uba dei u Station Commander ka 101 Area, bad kumjuh ruh ki la leit ban ïakynduh sa ïa ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills, ka Kong R M Kurbah, ban ïakren haba ïadei bad ka jingpynïeng ïa ka khyrdop jong ki shipai ha ka jaka ban rung sha ka shnong Mawshbuit, ha kaba ki la kam ba kane ka jaka kaba 600 meter ka dei ka jaka ka jong ki. Haba ïakren bad u rangbah shnong jong ka shnong Mawshbuit, u Bah E Nongdhar, u la ïathuh ba u Station Commander u la pyntip ba kane ka kam ka don hapdeng ka jingpynbeit jong ka Revenue Department, namar ka don ka survey kaba la dep. To ha kaba nyngkong ngam lah khlem da ai khublei ïa i MLA jong ngi, iba don ryngkat bad ngi hapoh jong kane ka por. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong, nga don ka jingsngewkhia ha kaba ïadei bad kane ka surok kaba ki shipai ki la kam la katto katne bnai lane jan dap snem, ba ïa kane ka surok 600 meter ki ong beit ba ka dei ka jong ki. Te mynne mynstep ngi wan ban kynduh ïa u Station Commander 101. Te ngi pan jingshai na u ha kaba ïadei bad kane ka surok. Te na ka liang jong u, um pat da lah ban ong ban ïathuh shai ha kaba ïadei bad kane ka surok 600 meter. Namar ba u ong ba kane ka kam ka dang sah hapoh ka Revenue Department ban ïoh ïa ka report. Namar ba ka don ka survey kaba ka Revenue Department ka wan ban leh ïa kine ki jaka shipai baroh khoit. Te hadien jong kata pat ngi leit ban ïakynduh sa ïa i DC khnang ban ïoh jingshai lane ban wad jingtip halor jong kane ka report kaba ka Revenue Department ka la leh. Te hynrei na ka liang jong i Madam DC ruh i ong ba ïa mynta ngi dang ap ïa kane ka report, te haduh mynta ngim pat ïoh. Ha kaba ïadei bad ki kot ki sla ngi khlem rah ei ei namar ba na ka liang jong ngi ngi kwah tang ban shu ïoh jingshai na u mo ha kaba ïadei bad kane ka 600 meter. Te hangto ha ka jingïakynduh bad u na ka liang jong nga kum u rangbah shnong nga ong hi ba ïa ka gate ngi kwah beit ban pynkynriah na kane kaba la don mynta ha main road, pynkynriah beit sha ka jaka jong ki. Bad nga la ong hi ruh ïa u ba ka solution kaba bha tam dei beit ban ker fencing beit baroh arliang khnang ban ym don shuh kano kano ka jingwit hadien habud. Bad nga la ong hi ruh ïa u ba ngi khlem kam wat tang shi inshi ruh ïa ka jaka jong ki namar ngi sngewthuh hi ba ka jaka jong ki ka don ha baroh arliang. Hynrei kaba ngi kwah eh mynta dei beit tang ïa ka surok khnang ba u paidbah nongshong shnong hapoh jong ka shnong Mawshbuit un ïoh laitluid. Bad nga ong hi ruh ba kane ka surok ka dei hi ban dei beit jong ka surok jong u paidbah. Mynne ngi la ïoh ka lad ïa ka ban ïakynduh ïa u Brigadier Rajesh Verma, u dei u Station Commander jong kane ka GOC 101 area, office u don ïa Civil Hospital. Bad ngi lang mynne ruh bad nga na ka liang jong kine ki officials jong PWD, ki engineer, nangta i sordar jong Mawshbuit bad iwei i rangbah dong Mawshbuit, nangta u sordar jong ka shnong Jyntah bad ki member jong ka EC jong ka shnong Jyntah. Te kaba nyngkong ngi la ïoh ïa ka lad ïa ka ban ïakren ïa une u Brigadier Rajesh Verma, u Station Commander jong kane ka 101 area, ban pynpaw ïa katu ka, ïa kaei ba ngi la ïoh ban ïa tai hapoh Assembly la lai sien lai wat halor katu ka 600 meter stretch kaba ki shipai ki kam ba ka dei ka jong ki. Mynne u la pyni ki map na sha dong bad hynrei la pyni bun ha kata ki jaka ka jong u. Hynrei kynthup lang ruh ïa ka surok kaba 600 meter kaba jingshisha kane ka shnong la don shuwa ban ïa ka jingwan ki shipai bad ka surok la don shuwa ka jingwan ki shipai. Bad kumno u lah ban pynpaw ïa kane ka 600 meter ba ka dei ka jong u. Te kata ngi la pynpaw ïa ka jingbymhun ka jong ngi. Bad u lah ruh ban leh fencing tang ka jaka lajong, hynrei ban pyllait noh ïa katu ka, ïa kane ka gate, lane kane ka surok riewspah mynta kaba leh batai i sordar mynta. Bad nga ruh nga kyrshan ïa ka jingdawa jong ka shnong ba katu ka 600 meter kam long mynshuwa ruh, na ka liang PWD ruh ka la maintain ïa katu ka surok. Te hynrei u kam ïa katu, hynrei ha kata ka jaka jong u ngim lah ban ong ei ei, hynrei surok um dei ban kam. Ka long ka jaka jong paidbah, ka wan shuwa ka surok bad ka shnong ban ïa ka jingwan ka shipai kam hadien. Baroh kata ka tip. Te ngi insist beit ba katu ka ownership jong katu ka 600 ngim dei ban ailad ka shipai, ngin ïa ïaid beit shaphrang. Te u ruh u pyni da ka map mo, ngi leh bad kam beit, hynrei ngin ym shongthait hi ba ngi ïoh jingshai. Ïa ka mynta u ong ba kata ka survey ka la dep bad ap sa ka report na ka revenue department. Ïa kata, halor kata ruh ngi la leit kynduh DC ruh ban pynpaw ïa kata ka jingpynkloi ban ïoh noh kata ka survey report. Bad halor kane kawei pat ka issue kaba dei hapoh shnong Jyntah kaba connect lang ïa kane ka Happy Valley bad shnong Jyntah, ha kaba na ka liang ka PWD department ka la sanction ban shna ïa ka surok halor ka wah Umkhen. Kane ka dei ka jingdawa ba la sdang bah jong ki nongshong shnong, namar khamtam pollur ba kine ki nongshong shnong, ki nongbylla, kine ki khynnah skul kim lah ban cross ka wah ba ka kiew kane ka water level. Bad la pynpaw ïa une u station commander ruh ïa kata ka jingeh mo kaba la slem bah. Te u ong kane ka dei jaka jong u. Nyngkong u ong ba don, ba u kam sha ka wah ruh, hynrei kata ngi object ba um dei hok ban kam ïa ka wah. Te nangta u ong ruh ban ap ïa kata ka survey report, ïa kane survey report dang ap khnang ba ïoh ka jingshai. Te ngi ap ïa kata ka survey report khnang ba ngin ïoh ban shna noh ka jingkieng ha kane ka wah Jyntah khnang ba paidbah kin ïoh ban pyndonkam. Te halor kane ngi la ban jur ba u ruh u dei ban cooperate khnang ba ha ka bha ka miat. U ong hi ba u ruh kloi ban ei ei ïa ka pyndonkam jong ki paidbah. Te ngi peit ynda ngi la ïoh kata ka survey report khnang ngi lah ban bud dien biang ïa ka kam. Ngin ym shongthait hi. Ngin jingdonkam na ki shnong kaba ki jingeh na ka por sha ka por. Ngin ïa bud dien bad halor kane la pynpaw i DC shisien ba i ong hi ban kitkhia ban pynkloi ïa kata ka survey report khnang ba ka kam ka jam kan ïoh ban sdang noh. Ma kato ka mo mynta la ïoh ruh kata ka proceeding kaba la pynïaid u Chief Minister bad Deputy Chief Minister bad kiwei ki officials. Hangto la thoh shai ba na ka liang ki army hi ki la kular ban ym don shuh kano kano ka obstruction jingpynwit. Te u ong hi bynne ruh u batai uto u station commander u ong ba lada ki pynkheiñ traffic rules tang kata hi, hynrei lada don kano kano ka jingpynkheiñ aiñ ka mut kan ïaid beit ïa lynti, kam don kano kano ka jingpynwit na ka liang shipai. Kata ka commitment ka jong u. Te ngin ïa peit ïa halor kata bad kumba ban biang shisien ba ka jingkam trai jong u surok te ngan sa kyrshan ki shnong ba ym dei ban ngim ailad, ngin ïa ïaid beit shakhmat ba ym dei ban kam trai kane ka 600 meter. Ruh ba sdang ka sngi la ha Assembly ruh la kren haduh ba sien lei wat ïa kane ka issue.